Hello bro, welcome back to my video. Hakan eka video ngaku ban keren halor ka jing silur jong Dr. Ricky hapo parlimen. Dr. Ricky ubdei MP jong kan eka jela ka jongi na Shillong Parliamentary Constituency. Watla udei MP batang marwe hapo parlimen naga Voice of the People Party. Nrei ju salih ju syong snabjar hapo parlimen. Ukuran be thar ya ki jinge ki babun. Pada kendrum kenram jong kan eka jela ka jongi. Katno kalau ke badan bok yang bang yo ya kum une UMP badan buram UMP ubom jurit ubom ju syong klikti ubom ju snabjar dari ukuran be thar ya ki jingsha hapo parlimen nakale ka jonga nga ai ka jingyaro ya une UMP Dr. Ricky namar udai UMP ubakran be thar ya ki jingsha udai UMP ubom julen ya ki jingsha ukren upun sngeu hapo parlimen ya ki mat ya ki jinge ki babun jong kan ka jela ka jingi kat balong darbar hapo parlimen Dr. Ricky ju syong sabjar nrei ukren be thar ukren be thar ya ki kerum kenram ya ki jinge ki ba ka jela mekhla jingi kamat ngasukwa ban ongkum ne ya kito ki bakran ben je Dr. Ricky pi ongkum no pi ong ba Dr. Ricky un sukut tang hapo khana para kumno pat upoi hapo Delhi kumno pat upoi parlimen ukran thar ukran be thar ya ki jinge jong kan ka jala ka jingi kalong kabale ran ya pi ki bakran ben ki ba bisni yu Dr. Ricky shame on you kito ki ba Julius kiba bisni yau Dr. Ricky kajabing jong kito kiba bisni yau Dr. Ricky kadai basa syaklau namar pisukren tang banla janhau pisukren yakal air pisukren kulmar pilong kumu besen kumu tu besen uba jerngam tu besen ba pu kulmar to tang suwan eru upu mapi kiba keren ben Dr. Ricky pilong kumutu besen jerngam to besen ba supu kelmar dawan kal er upu ta suyo sngo baki uslading upu kenmau warju melin ban sukren labla tang ban la jenhau piam Dr. Ricky ukren hapo parlimen urei siki isu ki badai napo ka jela ka jungi te kalong ka baleran ya pi ki ba grand ben ki ba bisni Dr. Ricky dang hakini ki singi bala dapru Dr. Ricky ulakren ya kato ka jing mat jing doki nongra bar kitra jaka naka jing pentre ya kato ka surok Shillong Dauki road project hakba bun ki trajaka bat ki nongrep kila syakta nak to kajing pentre ya ka surok ka Shillong Dauki road project Dr. Ricky ula ra ya ka to mat hapo parlimen ula dawa ya ka sarkar India bakan siu ya ka bailutsan sya kito ki nongrep bat ki trajaka ki bala syakta nak kajing pentre ya ka to ka surok Shillong Dauki road project te hadin kajing keren jong Dr. Ricky hapo parlimen ka sarkar India kala baha kendai pusan klur tingka ban siu syaki nongrep bat kitra jaka ki bala syakta naka jing pentre ya kato ka surok Shillong Dauki road project nakaliang jung madu prestun ula pus ngau nam ula pus ngau khan hapo ka Facebook profile jung ula pus ba ka sarkar India kala siu kendai pusan klur tingka nagamta ban Aisyah ki norep bat ki trajaka ki bala syakta naka jing tre ya kato ka surok ka Shillong Dauki road project te lada umdei ka jingkren jung Dr. Ricky hapo parlimen nam thrai baka sarkar India kan bha pisa khandai san klur ban siu ya ki pajba ki ba syakta naka jing tre ya kato ka surok Shillong Dauki road project kalong ka
kabadon bok badon u Dr. Ricky namar Ukraine be ceki isu ki badon kam jong kane ka jala ka jungi dang meneru mentakasngi ka khat artarik unu pra arjar pusat u Dr. Ricky udang keren hapo parlemen ban weng no ya u profesor prabhas sukla u badai u profesor lane u he jong ka skul bak nehu namar ka jing bom lerkam ka jungu te u Dr. Ricky ula dawa badai ban thungno da we u profesor nga ai ka jingero u Dr. Ricky namar u keren ya ka badai utu prabhas sukla u wanra kata ka kendrum kendram hapo ka skul bak nehu nadu ba long profesor u prabhas sukla ka skul bak nehu kadon hakajing kendrum kendram kadon hakajing bom syong suk syong singai kum hakini ki puar balader kadon kajing yakhi jong kito ki samla pule balai ki samla pule ki haban yakhi kumto namar kadai kajing bom lerkam jong u profesor na Aisyah kajingero ya u Dr. Ricky namar ba u dawa hapo parlemen ban weng no ya u profesor Prabhas Sukla ban thung no dawe profesor khnang ba ka skul ba nehu kan don hakajing trekam ka babiang khnang ba kanom don ka kendum kendram kano ka jing ka jerut jerwat hakabede bat ki khna pule ki ba pule hakato ka skul ba te perlok tangkine ki kentin ki jonga hakane ka video halor ki kamba ka jing biang jong u MP jongi u Dr. Ricky Ejesingkon te kublai sibun kublai sajar ngu apila page ka video dong sa siam biang hakibe perki video